ngok kalau mentah kadohan sagajing penbarbat yoni vaksin injection ngakerpat ya ka sorkar baga sorkar kan sos na ilam kan ailat shwaya wa kumenta nomar katu gani ki pai ba ki brijngi ona biat ngawan chinistai ki pon baki kis ko watatin bakim pat shemphang kimpat shai lor kani tis kerpat ya kusol kaso ba kan ailat shwa khnang ba kinyo ban pre ban kata kumbelong ki dor barsinong ke bang yu sngo bagi peta penpana haki ngach nong long ba kinu ki basyong dukan kinu ki driver taxi lani kinu ki ba aikam bat kinong trikang kinong bala lada kim lele ya injection vaksin tika kindu no teki kam kijongki kin khang no gitu kan sing telada kalong hadu kata dia lada kitu ki bombat de hatu kinyap tangan no kindu kamai no de nakaliang juga MP aliu kam snow day ka hok bakan long unta te namaria muntahi kibri jungi kimpat basu thu shai ke igi jing baha bat ke igi jing sni jauh kanika vaksin injection tika kimpat soto te ngantrai kan khambha ba ka sarkar bodon purom jungi kan pensyai bat ailat chwa ka to kani tat hadu bakinda soto shai kam dei ban dapen bor than hadu kata khnang ba kin sha shu di kabanglas ngulungo bat ka empiliur ka sulungo bat ki pai ba bro thrai kis ngulungo kabala jah kot khobor menen anong sahima kabala ong da deputy commissioner jong ka west kasel district nongstein ba long hang tu ba lada ki nuk ki buan ai injection tika an ai busket yeki shi pho hajar tungka te hadu kat no ka jingyo nong jong kane jo ka hadu ka no ka jingyo nong ka sarkar lani ka health department ka ba kat hadu shi pho hajar tungka kan ai ki nong wan ai injection te shubu ko mangatep kat tu ka ni kinong song jong ka west kasel kinom du na ya ka arlak tam lani ya po klaila te lada kinwan no tang silak ngut la kum no kan poe du si spagrol te lada ka si spagrol i pendap i penbit penbiang i pesi ba fer ka jindala ba i penbit penbiang i gidawai i penbit penbiang ban yarap lem ha kitu kilana hatu ka kam jindala ba te nro ya kan ni paro omba ka empili kan ko ti anu no te kumba kolong ka empili ge troyer kar bat ka labor department kapuan he na ka sarkar te kumjuru kam shamla kawang ti anu no shamla kan tha anu no kwa ban pensai pe ba ya kan ni boro kam dei ba ngan kawang ti anu no laningan kan tho anu no ka sarkar ji sha ho ka la le ba ti henre ha bukum kan ni kapur mat kamla le wor sarkar ru te ngai khublei batang itai jingkran chonga kejing pensai chonga ka tang kata disebut